Ai pynsngewthuh i Bah Ardent ïa u paidbah. La ka long ha ka kam, la ka long ha ka jingkren. Kat nang mih ki sngi ka la biang ïa u paidbah ba un shim ïa kawei pa kawei ka jingkren ka jong i ban ngam jylliew ban sngewthuh ïa ki jingshisha. Da phi peit ha kane ka taïew kaba la dep kato ka video kaba i i kren kaba nga ngan sa pynmih mynta ruh. Da phi peit hangto, da phi sngap ïa kaei kaba i Bah Ardent i phla bad ïathuh shaphang kiei kiei. Phi la dei ban sngewthuh ba dang don ki briew kiba kum kine. Dang don ki briew kiba dang kwah ïa ka hok, kiba dang kwah ïa ka jingshisha. Balei ngim kmen te haba u briew u kwah ban ïeng ha ka jingshisha? Ngi kwah em ïa kiba ha ïing ha sem, ngi kwah ïa ki khun ki kti, ngi kwah ïa u nongïalam, ngi kwah ïa baroh kita kiba ngi ïadei, ngi ïajan, ngi kwah ba kin ïeng ha ka jingshisha. Balei pat phi kren beiñ haba u briew u kwah ban ïeng ïa ka jingshisha? Kata ka long ka jinglehrain ïa kito kiba kren beiñ, ïa kito kiba kynthoh. Ka don ka kawei ka kyntien kaba ong ba katba u briew um pat klet ïa la u jong u nongthaw, kata ka mut ba ka jingïatiplem hapoh jong u ka dang don. Te kynmaw haba dang don ka jingïatiplem, ka dang don ka jinglong Blei. Kata ka dei ka jingshisha ha ka jingim ka jong u briew. Te dei na kata ka daw to kum ka jaitbynriew ngin sngewthuh. Ngin ym ailad ïa kita ki jingmut ki negative thought lane kita ki jingmut basniew ba kin shu wan beit ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Haba ngi ïohi ïa u briew ba u ïeng ha ka jingshisha ngin ai mynsiem, ngin ai jingïaroh ïa u khnang ba un nang lah ïa ka ban trei hok. Namar ha kine ki sngi kaba eh ban wad ïa ki briew kiba kren ïa ka jingshisha. Na ka liang jong nga te nga ai khublei ïa i Bah Ardent. Bad ngam tip na ka liang kito kiba kren beiñ kaei kaba phi phi ïohi kaba i Bah Ardent i leh ba phi hap ban beiñ. Balei phi peit ïa ka past te? Baroh u briew u bakla te. Nga ruh nga bakla, phi ruh phi bakla, uto uba kren beiñ ruh u bakla. Wat ju peit ïa kaba la leit, kaba la leit sah kaba la leit. Ngin im ïa ka jingim kaba thymmai, haba u briew u kwah ban ïaid ïa ka jingïaid kaba beit, balei phi beiñ? Ai mynsiem khnang ba u briew un ïaid shakhmat. Bad haba nga ong kumta ka mut ba nga ong ba i Bah Ardent i la bakla. I la ju pynpaw na ka por sha ka por. Hangno kata ka jingbakla kaba i i bakla? Hooid, nga lah ban ong kum u briew te. Hynrei ai mynsiem sa haba u briew u ïeng ha ka jingshisha, ai mynsiem khnang ba in poi sha ka thong. Ngi ai mynsiem ruh ïa i MP jong ngi, Doctor Syngkon. Shisha kumba ki paidbah ki la jied, ngi ïohi ruh ba i trei shitom ha man la ki dorbar ba la pynlong da ka Lok Sabha. Im ju ïeh ban ïeng, ïeng ban pynpaw ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew. Nga mut ban ong, kynmaw lada ngi kren beiñ palat ïa ki briew kiba trei shisha ïa ka kam, ka pynsngewsih. Ïano phi tip? Nyngkong ïa uta keiñ uba kwah ïa ka jingshisha. Uta u nongthaw uba long uba shisha. Haba u kwah ban wallam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kumba ngi tip ba ka ri bad ka jaitbynriew kam dei ka jong u briew mo. Kam dei ka jong uno uno u leader, hynrei ka dei ka jong uta uba la buh la thaw. Te haba u phah ïa kita ki leader kiba bha, kiba beit, kaba mut u kwah ban wallam ïa ka ri sha ka jingbha. Te lada ngi ngi kren beiñ, ka pynsngewsih shisha haduh katta katta. Te dei na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban puson bha ïa kawei pa kawei ka kyntien kaba ngi ngi kren. Tang kawei ngan ong ïa phi ba kano kano ka jingjia ha ka pyrthei, la ha ka jingim, la ha ka jingïaid lynti, la ha kano kano ka jingjia, kynmaw kam ju dei ka jingjia ryngkat. Ka dei ka jingplan, ka dei kata ka timeline kaba la frame lane kaba la plan da uta uba la buh bad uba la thaw ïa ngi. Ïa mynta ngin ïa peit khyndiat i video i Bah Ardent i kren ha kane ka taïew ba la dep ba kumno i pynshai sha ki paidbah. Nga sngewthuh ki dang don kiba ym pat sngewthuh lane ki bym kwah ban sngewthuh. Haba ka don ka jingpynpaw bad ka jingkynthoh ba u Bah Ardent u wanrah ïa ka niam ha ka politics lane ka jingngeit Khristan ha ka politics. Nga kwah ban pynshai sa shisien ba kane ka long ka jingsngewthuh bakla kaba khraw haduh katta katta. Nga ngeit bun bah ki la ïohsngew bad ki la sakhi ïa kane ka jingshisha. Ba kata ka long ba nga ju pynpaw ba kam long kaba dei ïa ngi ba ngin ong ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla Khristan. Lehse namar ka jingbun ka la pynlong ïa ki briew ba kin pynpaw kumta. Hynrei nga la ju ïai ban ba kam dei ban long kumta. Nga kwah ruh ban pynpaw ha kane ka por kaba mynta ba naduh ka sngi kaba nyngkong kaba nga rung sha ka jylli jong ka saiñ pyrthei lane ka politics, nga ju pynsngew ba ka kam politics lane ka saiñ pyrthei kam long kaba sniew, hynrei ka long kaba kyntang. Nga ju kren pyrshah ïa kito kiba ong ba ka politics ka dei kaba sniew, lane kaba ki ju pyndonkam ha ka ktien nongwei, politics is a dirty game. Ha ka jingsngewthuh ka jong nga bad ka jingleit ka jong nga ban pynshai sha ki paidbah, ka long ba ka politics ka dei ka kam kaba kyntang. Ka dei kaba U Blei u la buh beit buh ryntih ba kan don ka synshar ka khadar. Ka dei halor kata ka nongrim ba ngi leit ban pynshai ïa ki paidbah, khlem da klet ruh ban pynkynmaw ïa ka jingngeit tynrai jong ka jaitbynriew ba ngi wan sha ka pyrthei ban kamai ïa ka hok. Ngi ngeit ïa ka hok ka shi kyntien bad la saiñdur ruh ïa ka synshar ka khadar jong u Khasi ha ka nongrim Blei, kaba ki da wad ïa ka mon ka jong U Blei, ka da don ka niam ka rukom ba kum u khun jong ka jaitbynriew, nga sngew ka dei ka hok ïa nga ban wanrah ïa ka jingsngewthuh hapdeng kine ki nongrim, hapdeng kane ka jingngeit kum ka jaitbynriew, kata ka jingngeit tynrai shaphang kata ka hok bad ka jaitbynriew kaba la pdiang ïa ka jingngeit Khristan. Namar ha ka jingngeit Khristan la kren, la hikai shaphang ka hok. Bad ka Baibl la shem ïa ka jingong ba ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew. Ka jingangnud ka jong nga haba nga wanrah ïa kata ka jingpyrshang ban pynsngewthuh ïa kata ka hok, ka long ba kita kiba la sngewthuh ïa ka tynrai jong ka jaitbynriew, ka jingngeit ka jong ka jaitbynriew shaphang kata ka hok, bad kita ki Khasi kiba la pdiang ïa ka jingngeit Khristan shaphang ka hok kaba la hikai katkum ka Baibl, ba ka dei kata kaba ngi donkam ban wanrah kumno ban saiñdur ïa kata ka synshar ka khadar halor kata ka nongrim jong ka hok. Ka jingsngewthuh shaphang ka hok kam kut tang ha kito kiba ngeit ha kata ka jingngeit tynrai. Hynrei kum ki Khristan ruh ngi kren ïa ka hok, ngi hikai ïa ka hok. Bad ka dei halor kata ka nongrim kaba nga da thrang ban bsuh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah, kumno ba ngin pynkhie pyndiang ïa kata ka hok kum ka jaitbynriew, da kaba kynthup lang ïa kita kiba dang don ha ka jingngeit tynrai bad ïa kita kiba la long Khristan. Ngam shym la leit ban ïarap ïa ka niam Khristan kum uta u politician lane kum ka seng saiñ pyrthei. Hynrei ngi ïarap ïa ka hok jong ka jaitbynriew, kynthup lang ïa kita kiba don hapdeng ka jingngeit tynrai bad kita kiba la pdiang ïa ka jingngeit Khristan. Te kumta ban ong ba u Bah Ardent u wanrah ïa ka niam ha ka politics ka long ka jingsngewthuh kaba lyngkot lane ka jingbym ban pdiang ïa kata ka jingsngewthuh kaba nga la ju batai na ka por sha ka por. Khublei shibun.